Teng teng haba nga shong pyrkhat marwei marwei, nga la ju buh u dak jingkylli ha lade ba balei ka pyrthei ka la sdang hiar arsut kumne, ka jingïatiplem, ka jingïalong shipara bad ka jingïaid markylliang ka la sdang duh noh. Hynrei ngim dei ban duh jingkyrmen, wat la katta ruh dang don ki briew kiba don ïa ka jingmut, ïa ka mynsiem ïarap markylliang. Kaei nga mut ban ong hangne ka dei shaphang ka jinglong u Ronaldo. Hato u Ronaldo u long tang u player ba khraw nam jong ka pyrthei? Hato u Ronaldo u long uba sarong katne ka nam jong u la tip lut ha baroh shi tyllup ka sla pyrthei? Hato u Ronaldo u la ju leh ne em sa kiwei pat ki kam kiban pynkhraw shuh shuh ïa ka nam ka burom ka jong u nalor ka kam football? Sngap bha haduh ba kut ka video, ngin ïohi kaei ba u Ronaldo u la leh. U Ronaldo ym dei tang ba u long billionaire lane u klur tyngka, kumjuh ruh u player sahnam ha ka history jong ka football. Hynrei ka jingim jinglong jong u kam long kumne, hynrei u la kylla long ruh u nongïalehkai lane uta u player uba don ïa kata ka mynsiem isynei ïa ki khyllung khynnah kiba donkam ïa u. U Ronaldo u ju shah shkor bha na ka bynta kito ki khynnah kiba donkam jingïarap na u. Hooid, ngim lah ban batai lut ïa kita ki kam ba u Ronaldo u la leh, hynrei ngin shu batai kaei kaba la paw ha ki por lane ha ki snem kiba la leit noh. U Ronaldo u wan na ka longïing longsem kaba duk ba jynjar bha bad u ju leit khrong bam ruh na ki dukan McDonald ba don ha ki jaka sah ba marjan ki jong u. Haduh mynta um pat don ki tattoo ha ka met ka jong u namar u ju ai snam man ka por. Ym kum kiwei pat ki paralok ki jong u, u Ronaldo um pat don jingthoh ei ei ha ka met jong u. Bad ha u snem 2012 u la pynpaw ïa ka daw ba balei u kiar na kaba buh ink hapoh ka snieh doh ka jong u, ka daw ba u ju ai snam. Bunsien u la sdang nyngkong ïa kane ka kam ban ai snam na u paralok barim jong u, uba kyrteng u Carlos Martin. U la ju ïathuh ruh ha u Ronaldo ba u khun jong u u donkam ban ai snam. Bad naduh katei ka por u la kylla long u nongai jingïarap man la ka por bad u la pynshlur ruh ïa kiba bun. Ka jingkylli ka mih mynta, hato u Ronaldo u ïarap tang ban ai snam ne hato wat da ka pisa ruh um salia ban ïarap? Haduh katno ngut u la ïarap? Ale ngin peit mynta. U Ronaldo u la sngewthuh ba ka jingïarap jong u ka long kaba donkam haduh katta katta mynta ki sngi. U la ong ruh da kaba pynpaw kumne, man la ka minit ka long kaba kongsan. Kumta u la rai ban ym shim kano kano ka jingma kaba ap ïa u haba u ïarap kumne. Balei u Ronaldo u sngewtynnat ban ai snam? Ka daw ka long ban wanrah ïa ka jingsngewthuh shaphang ka jingdonkam jong ka jingai snam bad ban pynshlur ruh ïa ki briew ha kylleng ka pyrthei ban long ki nongai snam bad ban ïarap ban pynim ïa ki mynsiem ba kordor. Shuh shuh u Ronaldo u la ong ruh ba ym don kaei kaei kaba kham palat ban ïa kaba tan snam bad ka kam pynmynsaw. I la leh bun snem mynshuwa, u la ong ruh, ngan leh namar kane ka dei ka jingpang kaba shyrkhei bha na ka bynta kiba bun ki khynnah bad ngi donkam ban ïarap ïa ki. U Ronaldo ym dei tang ba u ai snam ei ïa ki khynnah, hynrei sa kawei pat ka kam radbah u la leh na ka bynta ka kam leh isynei. U la ïarap ïa uwei u khynnah ba dang 7 snem ka rta uba la lait im na ka tsunami bad u la ïarap ruh ban shna ïa ka ïing ka sem jong uta u khynnah. Bad sa kawei pat ka kam ba u la leh, u la ïarap ruh ban pynsiew ïa ka jingpule ki samla khynnah shynrang. U Martunis uba dang don tang 7 snem ka rta u la shah rong noh ha ka umsaw namar ka jingkynñiuh jumai kaba jur ha ka 26 tarik u Naiwieng 2004. U Martunis u la ïakhlad noh bad ki bahaïing hasem jong u namar ka jingshah rong bad u la lait im na uta u tsunami. Uta u khynnah u la lait im da kaba jngi halor kiei kiei kiba ngam kawei hadien kawei. Nangta u la bat ïa uwei u dieng uba heh uba tuid ha ka um kaba la wanrah noh ïa u sharud duriaw. Uta u khynnah u la im lai taïew hi da lade hashwa ban ïakynduh biang ïa uta u paralok jong u uba lait im marwei. Namar ba u Martunis u dang ïalehkai football hashwa ba ka um kan rah noh ïa u. La lap ïa ka sopti Portugal kaba don ka kyrteng u Ronaldo. Kumta kane ka jingïeit une u khynnah ïa u Ronaldo ka la pynlong syndon ïa u ban rai ban ïarap ïa u. La ïathuh ruh u Ronaldo u la ïarap siew ïa ka bicycle u Martunis. Hadien ka jingïarap u Ronaldo, sa ka kynhun Portugal baroh kawei ka la ai pisa ban ïarap shna ïa ka ïing ka sem jong une u khynnah. Une u khynnah u la ïakynduh biang ïa u Ronaldo hadien lai snem. Nga ngeit ba bun ki rangbah kin ym lah wat ïa kaei kaba u la ïaid lyngba. Shuh shuh u Ronaldo u la die ruh ïa ka juti ksiar jong u ban lum pisa ban tei ïa ki katto katne ki skul ha Gaza. Ha u snem 2011, u Ronaldo u la ïoh ïa ka khusnam ksiar jong ka dewbah Europe. Ha ka jaka ban buh ïa ka khusnam ba kan sah jingkynmaw, u Ronaldo u la lilam noh ïa ka ha ka dor 1.2 million. Baroh katei ka pisa ka la leit lut sha ki katto katne ki skul ha Gaza. Bunsien u la ju ïarap ruh ïa ki nongkyrshan kiba ïeit ki jong u. Sa kawei pat ka khana kaba sngewmyllung bha kaba la jia ha u snem 2009, u Ronaldo u la ïohsngew ïa ka jingïathuhkhana shaphang uwei u khynnah uba la kem pang kansar uba kyrteng u Nahuzet Golen. Kaei kaba jia hangta, u Ronaldo u la phah ïa u nongñiah kali jong u ban wanrah ïa ki khynnah shynrang baroh bad ki bahaïing hasem jong ki sha kata ka hotel ha kaba ma u bad ka kynhun jong u ki sah ha kata ka por. U Ronaldo u la ïalehkai pynbyrngia bad uta u khynnah uba kem pang kansar. Hadien kata u la ong ruh, "Hato phim kwah ban ong ei ei?" Nangta u la khot ruh ïa uta u khynnah ban peit ïa ki tiar jingïalehkai jong u ha ka synduk shimet ka jong u. U Ronaldo u la ai nam ruh ïa kawei ka kul kaba u la thep ha uta u khynnah ba kem pang kansar u Gailen, bad u la ai ruh ïa ka sopti jong u hadien ba la kut ka jingïalehkai. U Ronaldo u la phah sumar ïa uta u khynnah sha USA, bad u Ronaldo u la rai ban siew ïa baroh ki jinglut jingsep jong uta u khynnah, bad ka long kaei kaei kaba sngewsih ha kaba uta u khynnah u la khlad noh ha u bnai March jong u snem 2019. U Ronaldo u la tyrwa sbun mynsiem ruh ban siew ïa baroh ki dawai bad ki jingsumar jong ki khynnah shynrang ha ka jaka sumar shimet, bad u la leh ruh ïa kane ka kam haduh shi snem. Bad sa kawei pat ka kam leh isynei u Ronaldo ka la jia ha u snem 2014, ka kmie jong uta u khyllung ba dang 10 bnai, u Eric Ortiz Cross, ka la kyrpad ïa u Ronaldo ban ai sngewbha ïa ki jaiñ jong u, namar uta u khun jong ka u don ïa ka jingpang snieh doh. Kumta u Ronaldo mar mar u la ïarap ban siew ïa ka bai sumar kaba nyngkong jong ka jabieng jong uta, bad u Ronaldo u la tyrwa ruh ban siew ïa ka bai sumar kaba bud. Wat la ha kane ka kynti ym donkam shuh ban sumar, bad baroh ki la ïaid beit ïaid ryntih. U Ronaldo u ju sngewtynnat ban ïakynduh bad ban ïarap ïa ki nongkyrshan jong u, khamtam ïa ki khynnah Kumba u la ong shisien, ki khynnah ki long bad kin long beit kiei kiei kiba bha tam ha pyrthei. Bad ngi dei ban ïada ïa ki ha kano kano ka rukom. Bad ngi dei ban burom ïa kiei kiei baroh kiba ngi ïakynduh, bad ngi dei ruh ban long ki briew kiba ïaishah. Haba ngi phai biang khyndiat sha ki por ba u Ronaldo u dang rit, um shym la klet ïa lai ngut ki kynthei kiba ju ai jingbam ïa u ha kito ki por, bad um shym la sangeh ruh ban wad ïa ki haduh mynta. Bad u da kyrmen ban siew kylliang ïa ki baroh na ka bynta kato ka jingleh bha ka jong ki ïa u. Namar kane u Ronaldo u la tip bha ïa kaei kaba long ban don ha ka jingdonkam kaba man la ka por, bad mynta u pyrshang katba lah ban pynlong ïa kane ka pyrthei ka jaka kaba bha tam ban im, khamtam ïa ki khynnah.